kum bakla ban dih beer hi. Tang khyndiat pat ym dei shibun, nga ïohi tang half, this is small, mean like, kumno Khasi ban ong. Tang i beer iba rit mo. La dih tang shiteng. La dih tang shiteng la kum bakla pat hadien ba la da bam, la da dance i ngi leit ruh ym dei club kiba tad. Ngi tang ka bai rung marwei ka dei ha 3000. Ngi la kum bakla haba dih sikret, nga la dih sikret em. Te nga la ngam dei hi re mo nga kiss, ngi la ïa kum kiss. Ho, mynta haduh mynta ruh un sa call beit ïa nga, u sa ong beit. Hot spicy lips. This is my mistake. Bad nga ïeit ha pat phi tip ki family jong u pat em. Ki family jong u pat em ki dei pat napoh Dubai pat em. Dei napoh Bangalore. Tang ba ki la im pat hapoh Dubai. Ngam lah re pat mynleh, are ïa nga la shi sngi ngan thied phone da kawei ïa, ngan sa pyni ka ïa phi mo. Ngi leh video call. Katno ka jingïeit phi te Muslim em, but ida piara. Muslim Hindu ruh problem नहीं हो सकता phi te. Christian problem नहीं हो सकता, but कितना प्यार हो सकता है ना, समझा भी नहीं हो सकता। But phi tip em, ngi la ïalang mo, but u second love jong nga te nga la ïalang la saw snem tam shiteng se ei kumtu. But u samla hok jong nga ba nga la ïeit naduh mynsiem, ym dei ba sah hapoh Dubai.